Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hynrei ngi la ïaid 50 snem ko ki paidbah kiba ïeit. Ka Lawbyrtun ka dang sah kumjuh. Ka Kynshi ka dang long kumjuh. Dang hap ïa kiew hi sha Shillong ban leit pule college. Dang hap ïa beh sha Civil sha Lawmani ban leit phah sumar ïa ki briew kiba pang. Ngi hap ïa leit sha NEIGRIHMS haba ngi pang ngi shitom. Ka daw ka long namar ba ym shym la don ka jingsynshar kaban peit kaban khmih ïa ngi ki paidbah. Ka VPP ka ong ba kan pynkylla dur ïa kane ka rukom synshar. Kaba kita kiba don na ka bor synshar ki khwan tang ïa lade, ki kamai spah tang ïa lade, ki pynheh tang ïa la jong ka kamai ka kajih. Katba ngi ki paidbah kiba pynshong ïa ki ka shuki pat, ngi nang duk, ngi nang duk, ngi nang jynjar. Ka VPP ka ong ba kan wanrah ïa ka jingsynshar ha ki shnong ki thaw, kin don ki skul kiba biang kiba seng hi da ka sorkar. Ha kaba ngim donkam ban siew bai skul. Kan wanrah ïa ki hospital ha kaba ki paidbah ki ïoh ïa ka jingsumar ha ka dor kaba tad. Mynta te ngi pang ngi shitom, ngi leit shapoh Bethany, ngi leit sha Woodland. Lada put maw ruh lada don 50,000 ym dap. Lada put ki longkmie kiba kha khyllung, hap don da ki lak tyngka. Shano ngi ki paidbah kiba kamai mynstep ba mynmiet ngin ïoh ïa kata? Ka VPP ka ong kan wanrah ïa ka jingsynshar kaba ki paidbah na kyndong ki im hapdeng ka jingsuk. Ym donkam ban wai kali ban leit shaduh Mairang, ym donkam ban wai kali ban leit shaduh Shillong. Hynrei ka koit ka khiah, ka jingsumar kan don ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Kumba long mynta phi Lawbyrtun don tang aïu, don tang dispensary em? Doktor ym don. Dei ne ym dei ne? Hynrei pang shnong hap kiew shatei sha Lawmani. Nga la kynduh bun bha ki briew jong kane ka thaiñ. Nga dei u briew ba smat ha ban ai snam. Sha ai snam shisien lai bnai. Ki wan ki briew na kyndong, ki ong sngewbha sa Bah Powell, pynwad briew lem ban ai snam ïa itai ba ha ïing. Nga isynei ba phi ki nongkyndong. Shaduh Lawmani, ai snam leit sha ar bilon lai bilon. Shano, la phi ïalam kiba ha ïing ruh, hap pep bylla. Don ruh kiba tieng ban ai snam, ka jingjynjar kaba shyrkhei jong ngi ki paidbah. Hynrei lada ngi don ka hospital kaba biang ha ki shnong ki thaw ka jong ngi, da ai snam ruh mih u ma deng, mih u ma heh ruh, ïa ai snam mih wan noh sha ïing. Kum kita. Te namar kata ka daw ka VPP ka ong kan pynkylla noh ïa kane ka rukom synshar. Balei ba ka long sahdien kumne? Ka daw ka dei namar ka jingbamsap. Lehse ngi nongkyndong ngim ïohi than te ïa kata ka jingbamsap. Ngi sngap ban ïathuh ïa phi. Sngap ban ïathuh ïa phi. Ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ki don tang 60 ngut ki MLA. Bad na kine ki 60 ngut ki MLA, ki don 12 ngut kiba ïoh ki minister. Kynthup ruh ïa u MLA jong ka Mawthadraishan, Bah Shakliar uba long minister. Hynrei nalor kita ki 12 ngut, sngap ban ïathuh ïa phi, ki don haduh 175 ngut kiwei pat kiba bat kum ki chairman ha ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar. Ba phi tip ka siew katno ka sorkar ïa kine ki chairman? Uwei uwei u chairman u ïoh ka jingsiew kaba 1,60,000 ha ka shi bnai. Kata ym dei ba shu ong hi ma nga, hynrei ka dei ki kot ki sla ba la ai da u Conrad Sangma ha ka por ba long ka assembly. U leh aïu une u chairman, sngap ban ïathuh ïa phi. Kamra ruh ym don, office ruh ym don, nongtrei ruh ym don, don tang ka nam chairman. Bad kata ka jingsiew kaba 1,60,000 klur, o 1,60,000 ha ka shi bnai. 1,60,000 ha ka shi bnai, khlem trei ei ei. Shu leit shim tang ka tulop. Katba ki samla ki jong ngi pat, kiba shu trei, kiba thung ka sorkar kum kita ki casual, ki nonghikai, ki nurse, ki doktor, ka tulop kaba heh jong ki ha ka shi bnai ka long tang 10 bad 20,000. Don kiba trei nurse, nga tip ïa la Lawbyrtun ruh ki don kiba shu trei kontrak. Nonghikai ruh ki shu trei kontrak, ka jingsiew kaba tang 10, kaba heh duh ruh 20 hajar. Katba ïa kine pat kiba bat kam chairman, matric ruh pat pass. Don kiba shong class 5, class 6, hynrei dei namar ba ki dei ki briew jong ki party kiba synshar ïa ka sorkar ki ïoh bat kam chairman. Kan phareng ruh ym nang, bun, nga peit kita ki kyrteng, nga ïoh na ki kyrteng ma. Ki ïoh 1,60,000. Don kiba long MDC ruh, la ïoh tulop MDC ruh na District Council, ïoh sa ka tulop na ka sorkar bad ka kam chairman. Bad ka jinglut ha ka shibnai shibnai ïa ki kam chairman ka long da ki klur tyngka. Dei na kata ka daw, ong ban shna surok, pynbha ka surok Lawbyrtun Mawkyllei ym don pisa. Ong ki samla ban leit rung kam pulit kham bun shuh shuh namar ki bun bha ki kam pulit ba lait, ym don pisa. Ong ban thung nurse, thung doktor ha ki hospital, ha ki dispensary ka sorkar ka ym don pisa. Namar ïa ka pisa baroh kaba dei ban leit sha u paidbah, la bam noh, la kjit noh da kine kiba don kum ki chairman. Bad kine ki chairman sa ban ïathuh phi ki paidbah, ki dei kiba la rem ha ka jingïaleh election. U paidbah u la kyntait ïa ki. U ong phi phi pat long ban long MDC ne long MLA, shong noh shuwa, la pynrem ïa ki ha ka por election. Hynrei ka sorkar pat ki bot ïa ki kam kiba heh ba heh. Hynrei tang kata sa ban ïathuh ïa phi. Kine kiba bat kam chairman, ki bym don office, ki bym don ei, ki bym don jaka trei, ki bym don file, ki ïoh 2 lak ban pynbha, ban repair ïa ka ïing ha ka shisnem. Kata ym dei ba ong u Bah Powell, ong u Conrad Sangma. Namar ka jingthoh kaba u ai na poh secretariat. 2 lak shisnem ïoh ban pynbha, ban repair ïa ki ïing. Ngi sha nongkyndong kiba ïoh skim baduk te, PMAY ïoh mo ba ïoh katno na block? 1,30,000 ban shna ïa ka ïing. Nga long sordar te ka Chi Moria, ïoh te ki skim baduk, Modi na sorkar pdeng, tang 1,30,000 ban shna ïa ka ïing. Katba kine pat kiba la rem ha ka election, ki bym don office, ki bym treikam, ki ïoh bai repair ïing 2 lak shisnem. Nangta shuh shuh, ym dei tang 2 lak ba ïoh repair. Ïoh sa kaba thied sofa, to shuki ba style de. Ba thied ngi polong synod, ïa thied sofa mo. 60,000. Tang kaba shuki. Nangta ïoh sa kaei de sa. Ïoh sa ka bai umphniang, ka bai diesel, ka bai petrol, 25,000 shi bnai. Nga da ïoh tulop 25,000 shi bnai te phi, nga la ïaid ba heh phi mo. Tang ka bai umphniang te 25,000. Don ki nong Lawbyrtun ba ïoh tulop 25,000 shi bnai. Mo? Kata ka bai umphniang. Sa ka bai sha, sa ka bai sha ïoh katno? Bai sha ïoh 10,000 shi bnai. Kata ka dei kaba ïoh kine ki briew kiba ym trei, ki don bun bha ki jingïoh, kaba thait ban ïathuh. Ïoh sa ki nongtrei saw ngut, bai thied kot khubor ïoh ei, bai Mawphor, bai Rupang, bai Nongsain, siew ka sorkar. Tip ba nang pule ne nang pule ne ïoh kita. Dei na kata ka daw ka VPP ka ong, ngin weng noh ïa baroh kine ki jingpynlut kiba ban beiñ ïa u paidbah. Ngi ïa siew sha ka sorkar mo, ngi shong bai kali, ngi leit nangne Shillong, ngi siew bai kali, ki trai kali ki hap ban siew ïa ka tax, ïa ka khajna sha ka sorkar. Wat mut ba ong ba phim ïa synñiang ka sorkar. Ngi synñiang sha ka sorkar. Da kaba ngi shong kali, da ba ngi ïa thied khaw, da ba ngi ïa thied shini bad kumta ter ter, ngi synñiang sha ka sorkar. Ngi ruh ngi synñiang sha ka sorkar. Hynrei ngim ïoh ei ei. Ïoh tang kine kiba shong ha ka shuki. Dei na kata ka daw ka VPP ka ong, kan pynkhuid ïa kine baroh ki jingpynlut ksan kiba ban, kiba wanrah ïa ka jingduk, ka jingkyrduh ïa ngi ki paidbah nongkyndong. Leit pan skim na block ruh ïoh tang skim mal mumala. Ïa thaw ïa ki self help group ki longkmie ruh hap ïa synñiang hi lyngba u kynshew. Ngi ïa thaw ïa kita ki producers group, ïa don em to ki ba ïoh skim 5,000 ka group, don em don jani Lawbyrtun. Ka group nongret, don em don jani. Ïa thaw kmie thaw ne. Ngi ïa buh ban shu na block thaw kita ka group jong ki nongret, ong Conrad Sangma ngin ai 5001 u member jong kane ka group. Ïa thaw 20 ngut dei ban ïoh 1 lak. 2021 ngi thaw la submit ki EPIC ki account shapoh block. 2022 ym poi kita ka pisa. 2023 shuwa ka election poi iwei ar tylli i group. Hadien kata sangeh la jylla. 2024, shuwa ban kut 2023, ma nga nga dei nongthoh ka khubor, nga dei nga byrngem ïa u BDO, da phim ai ngan thoh ka khubor. Hadien kumba shi taïew poi phone dei nongtrei block, ai ba nga poi ka pisa jong ki group nongrep mo. Poi tang 50,000. Jah noh shiteng 50,000 kata ka pisa. Phi kiba kum kita ke, kiba ka VPP ka ong kan weng lut ïa kita ki jingleh shiliang khmat. Bad kita ki group kiba ïoh ruh sngap ïa phi ki group nongrep, ki dei ki tang kita kiba don lane kiba ithuh bad ki party kiba don ha ka sorkar. To ka skim FOCUS te ki ong FOCUS te ong ba pyrstut. FOCUS, FOCUS ngi ai ki nongrep. Sam cheque kaba heh kane. Mo, rah da ka cheque kaba heh. Te poi ka account te kan poi 1 lak, poi tang 50,000. Nga ba nga dei sodar te la form te ki group, la tim te ki group nongrep. Sodar phi phi thok phi ïoh 1 lak. Kumno mynta poi account tang 50,000. Lem nang ban ïoh ba 5000. Ha phi sam noh. Tang ba 2000. Ang tu ngarep. Ji tang dawai mluh ruh ym mih. Tang kaba urea ruh ym mih. Phi kum kita ki dei ki jingtreikam ki bym khuid, ki bym shai, ki ba thok ïa ki paidbah. Ka VPP mynta ka khot ïa ngi ki paidbah ba ngin weng lut ïa kita baroh ki rukom treikam ki bym shai, ki bym khuid, kiba ka shong kulai ka jingbamsap. Ka jingbamsap ka don na ki bor synshar jong ka sorkar. Ka surok kaba la mang shi klur tyngka ban siang rong, ban neh slem ka surok. Lait u seng bhalang khylliet na ka kti ruh lah. Dei ne phi ne ma YouTube. Khylliet na ka kti ruh lah. Ïoh ka roller ne, ïoh ka roller kaba heh, khylliet na ka kti ruh lah. Kito ki dei ki jingbamsap. Mang 2 klur pynlut tang 81 klur um lut. Ka bill draw 2 klur, ka surok shna tang 1 klur. Ïa kiba kum kita ka VPP kan pynkhuid lut. Hynrei kan ym lah ban leh tang u Bah Ardent, ym lah ban leh tang u Bah Bright, ym lah ban leh tang u Bah Adelbert. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan lem ka jong phi. Ngi baroh hangne ngi kwah ban wanrah ïa ka jingtreikam kaba kum kata. Te namar kata ka daw ngi hangne ngi ïa sngewthuh shai ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, kaba naduh ki shnong ki thaw, naduh ka office DC, naduh ka office PHE, naduh ka block haduh ka secretariat, kan dei ban don kaba khuid. Haba ki paidbah ki leit donkam, ka skim kaba dei ban ïoh 50,000, dei ban ïoh baroh 50,000. Haba la mang na ka bynta ki skul 50 lak, 10 lak, dei ban ïoh kata. Ym dei ban don mano ne mano ba ïoh percentage. Mynta ka ïaid bha kane ka percentage. Bad dei na kane ka percentage jong ki contractor, jong ki engineer, ba ngi sha nongkyndong ngi mad ïa ka jingduk. Ngi mad ïa ka jingduk. Leit Shillong, ym shah ka bai kali ka dang tad, mynta ka la rem. Modi u ong ngan ai ei, pynhiar ka dor bai petrol, ka bai diesel, kaba napoh napoh pat u la shna kam da kiwei. U ong ngan ai gas free ïa ngi ki longkmie shane sha nongkyndong, kaba napoh napoh pat u pynkiew ïa ka bai gas na ka snem, na ka bnai sha ka bnai. Na kata ka daw ki paidbah, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban pyrkhat bha. Nga ïa pyrkhat eh shuh ïa kato ka jingsngewbha, ka jingïakob, nga ïoh 2000 na uta u candidate, nga ïoh 1000 na uta u candidate, kato ka juk ka dei ban leit noh. Ngin bret noh shadien ïa kato ka juk. Hynrei kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, ngin bat ïa ka kyrdan ïa ngi kum ki briew ba phin ym lah ban thied te ïa nga. Nga dei ka jingthaw kaba kordor ka jong U Blei. Nga dei ban long ka briew kaba khuid. Ngan leit thep vote da la ka mon laitluid ka jong nga. Ym dei ban ong ki leader jong kata ka party, thep sha uta, thep sha uta, ngin ai kata hajar. Kato ka juk ka dei ban leit noh. Ngi dei ban bret noh shadien, ngin thaw thymmai ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Nga ju kylli hangta hapoh Kynshi. Ha ka election 2018 ruh bun ba ïoh pisa. 2023 ruh bun ba ïoh pisa na ki candidate. Nga kylli ïa ki, nga ong mynta ba phi ïoh pisa hapoh election phi ïa dap kane katno kato ka pisa? Phi ïoh 1000, phi ïoh 2000, katno tharai ka dap? Ngam shano phi tang shi taïew la lut thied kot khun la lut noh. Nangta pat ïoh ïoh hadien. Ym ïoh ei ei shuh. Phi, kato kam dei ka jingleh ka bor jong u briew, ka dei ruh ka kti ka jong U Blei. Ban ai jingsneng ïa nga bad ïa phi. Ban ai ka jinghikai ïa nga bad ïa phi. Lada dei kaba phi ïoh da ka umsyep la jong. U kpa mynta u leit bylla, u leit buh ktieh, u leit bylla surok, u leit timaw. Ong noh u ïoh 3000 shi taïew. La dap ban pyndap ïa ki khun. Bicycle ki khun la dap, bai chip la dap, mo kumta ter ter kane. Namar ba ngi trei da ka umsyep la jong. Ngi pynshitom ïa lade, hynrei ka pisa kaba ïoh ha ka por election ka syrwa tang kum ha ka lyer ba ka lut noh tang shipor. Namar U Blei um sngewtynnat ïa phi. Um sngewtynnat ïa nga bad ïa phi ba ngin shu shim ei ïa ka pisa kaba dei hok ka jong ngi. Namar kata ka daw ngin ïa pyrkhat. Kam dei kaba suk ngan ong ba ïa phi shisien ban kyntait ïa ka jingtyrwa pisa ha ka por election, oh, kaba eh shisha. Te hynrei kum ki bangeit, kum ki Khristan, ngi don ha kano kano ka kynhun balang ruh, ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem. Ba ngan trei, ngan thied kot ïa ki khun da ka umsyep kaba nga bylla hi. Ki khun ki mat bam tang da ka ja bad da ka mluh, hynrei ka dei ka pisa kaba ai nga u kpa, kam dei kaba ai ki briew ba pynïaid ïa por election. Namar ka wanrah te ka jingtim ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Nga ju pyrkhat bha phi ïa kane kawei. Nga la ka miet. Ong balei ka ngi ba bun hapdeng jong ngi hangne. La ka long ha Lumbyrtun, ha Mawkyllei, ïa Kynshi. Baroh ngi dei kiba ïa long Khristan, ngi ïa leit jingïaseng mo. Baroh u briew ba don ha ka balang ki ïa shakri ïa U Blei, ngi ïa leit jingïaseng, ngi ïa mane ïa U Blei. Bad kiba bun hapdeng jong ngi ruh ngi ïa shakri hok mo. Ym ju don uno u briew uba nym shakri da ka mynsiem asap ha ki kam balang. Ngi ïa leit jingïaseng, ngi ïa shim bynta ha ki kam jingïaseng. Balei pat ba ngi mad ïa kine ki jingjynjar? Balei pat ba ngi mad ïa kine ki jingjynjar te? Haba katne ngi ïa trei, ngi ïa shakri ïa U Blei, ngi ïa shakri ïa ki kam balang, ngi ïa shakri kam shnong kam thaw. Balei pat ba ngi ïa mad ïa kine ki jingeh? Ong ka dei kane kawei. U Blei haba u peit ïa ka jinglong ka jong nga bad jong phi, ba ngi shakri ïa U Blei u sngewbha. Phi, ngi la shakri hok ïa ka balang, ngi la shakri hok ïa U Blei. To ngi lah ban don shibun ki jingduna, ngi ngam ruh ki jingpynshoi, hynrei katba lah ngi ïaleh ban pynbeit ïa ka jong ka jingim. Balei pat ba ngi mad ïa kine ki jingeh? Nga lah ban bakla ruh, hynrei nga sngew ba ka long kaba dei ba U Blei u ai ka jingsneng ïa nga bad ïa phi. Namar ba ngi la leh lyndet ïa U Blei. Ngi la thok ïa U Blei ha ki por election. Ngi la shukor ïa U Blei tang na ka bynta ki khyndiat por ha ka por election. U Blei u la ong ba kane ka synshar ka khadar ka long kaba khuid, kaba baroh ngi dei ban ïa khuid. Ngim dei ban shim ïa kaei kaei kaba ym dei satia ka jong ngi. Ngin pyndonkam hok ïa kata ka bynta kaba la ai ha ngi da ka riti synshar. Hynrei ma ngi pat ngim shym la pyndonkam hok ïa kata. Ngi la pyntngit ïa kine ki kti ki shympriah ka jong ngi haba ngi shon ïa ka kor EVM. Namar ba ngi la kner ïa ka pisa, ba ngi thep vote ruh da kajuh ka pisa. U Blei u ai ka jingsneng ïa nga bad ïa phi. Namar kata ka jingbakla ka jong nga bad jong phi. Nga ong ba lada U Blei u sngewbha ïa ngi kiba ngeit ki khun ki jong u, 13,000 ruh ïoh pisa, 18 ruh ïoh pisa, 23 ruh ïoh pisa, ym baroh mo, don kiba ïoh. Dei balei pat ba ngi long kumne te? Ngi ïa im duk, ngi ïa jynjar ki khun ki kti jong ngi ban leit phah pule sha ki skul kiba kham bha ruh ym don pisa. Da pang na shitom ruh, da ym don ka smart card ruh ym don pisa. Blei u tynjuh ïa nga bad ïa phi ki para shnong. U tynjuh ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Na kata ka daw, lada ngi ngi la leh khuid ha ka jingjied jong ngi ki nongsynshar, ki jaitbynriew Israel, haba ki jied ïa ki syiem ki jong ki, lada ki la pynbieit ïa ka rukom jied ka jong ki, U Blei u pynshitom ïa ki. Ïa ngi ruh ka jaitbynriew Khasi, ka dei ka jaitbynriew kaba tip briew kaba tip Blei. Kiba pat long Khristan ruh ki mane ïa U Blei, ki ngeit ïa kata ka jingleh khuid, ka jingleh hok, ki pyrshah ïa kata ka bamsap. Ngi kiba long Khristan ruh ngi ngeit ïa kata ka jingkhuid, ka jingsuba. Te lada ngi la pyntngit ïa ki kti ki jong ngi ha ka por ba ngi jied ïa ki nongsynshar, U Blei u ai ka jingsneng ïa nga bad ïa phi. Te ba ngin lait na kane ka jingbitar ka jong U Blei, ba ngin lait na kane ka jingshah lehbeiñ ïa ki nongsynshar ki jong ngi, ïa ngin ïatreilang da kawei ka mynsiem, da kawei ka jingmut ka jingpyrkhat ryngkat bad ka Voice of the People Party kaba la buh ïa ki mat treikam ban wanrah ïa ka jingsynshar khadar kaba khuid, ban ïaleh pyrshah ïa ka bor pisa ha ka por election, ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba ym leh shiliang khmat ïano ïano ruh. Haba ka dei ka skim ban wanrah ha Lawbyrtun, lada dei u MLA jong ka HSPDP, ym dei ki bym jied ïa ka HSPDP kin ym ïoh skim, ka VPP kan ym treikam kumta. Ym dei ba hapoh Mairang, ba la jop da u UDP, ki bym jied ïa u UDP kin ym ïoh skim, ka VPP kan ym treikam kumta. Kan peit kiba dei hok, ki longkmie kiba duk, ki khunswet, ki rangbah kiba la pang ka shitom, ki dei ban ïoh ïa ka jingïarap lyngba ki skim na ka sorkar. Kata ka dei kaba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ka ri ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa hapoh Lawbyrtun, kan ym lah ban kylla lada ma ngi hapoh Lawbyrtun ngim kylla. Lada ma nga hapoh Kynshi ngam lah ban kylla. Donkam ka jingsnoh kti lang u paid Khasi Khara baroh ba ngin wanrah ïa kane ka wei pat ka lynti ïaid kaba thymmai. Nga kwah ban ong kumne ïa phi baroh, ki samla, ki longkmie ki longkpa, lada jia ba une u snem 2024, da ka jingisynei ka jong U Blei, un jop u Doctor Ricky kum u MP. Nangta kan wan sa ka MDC election, kin jop bun ki MDC jong u Prah. Nga ngan ong ïa phi ba ma ngi napoh Lawbyrtun, ma ngi napoh Mawthadraishan, ngi la thaw ïa ka history kaba thymmai, ba dei ha ka snem 2024, hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Basaiawmoit, hapoh ka jingïalam jong ka seng VPP, ngi la thaw ïa ka lynti kaba thymmai, ka lynti na ka jingdum sha ka jingshai, ka lynti na ka jingbamsap sha ka jingsynshar kaba khuid kaba sumar, ka lynti ka jingsynshar kaba leh shiliang sha ka jingsynshar kaba peitlang ïa ki longkmie, ki khunswet, kiba duk kiba rangli. Ngi ïa don bynta lang hangta ha kato ka por. Bad ngin sngew khyllem. Nga ngan ong, nga la don bynta lang te ha kato ka por ba ngin pynthymmai ïa kane ka politics hapoh ka jylla Meghalaya. Ngi na Lawbyrtun ruh, ngi ai ka jingjop ïa ka seng VPP ïa kane ka MP election. Ngi ong ngi ruh na bym Lawbyrtun, na bym Mawthadraishan, ngi ruh ngi don bynta te ha kaba thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad nga ïohi kan wan kata ka jingkylla kaba thymmai. Kan wan kane ka jingkylla kaba thymmai. Shapoh Jaintia Hills ngan ong ba sa shisien, ki briew kiba kren beit na ka phew hajar ka por election, katba leit jong u Bah Ardent, jong u Bah Bright, jong Doctor Ricky, ki ïa mih da ki hajar hajar ngut. Pep bylla pep sngi khang dukan, namar ki sngewthuh ki thrang ïa kata ka jingkylla. Bad kane kam jia kumba ong PCC, ka dei jingpynïaid jong U Blei uba na jrong. U la jumah ïa ka jingduwai jong kiba bun. Ki balang ki la pynlong ka jingduwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki jingïaseng kynthei, ki samla, ki longïing ki longsem, ki duwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ba U Blei u pynkylla noh ïa ka jingsynshar kaba leh shiliang. U Blei u la kren ha kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor. Lada u la kren hangtei hapoh Khliehriat, lada u la kren shatei shapoh Ranikor, ngi ngeit un kren ruh ïa ngi hangne hapoh Mawthadraishan, ha ki ïing ki sem ki jong phi, ha kawei pa kawei ka mynsiem jong ki riew rangbah, jong ki longkmie bad jong ki samla, ba ngin tei thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad lada baroh ngi la phai kumta ha ki jingduwai kiba jar jar ki jong nga bad jong phi ki para shnong, U Blei un jubab. Nga ïohi ba kan wan ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Kan wan suki suki naduh u snem 2024 bad ki 5 snem, ki 10 snem ki ban wan, ngin ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai. Namar balei? Kito ki hep kiba rit, kiba dang 5 snem, kiba dang 10 snem, don kiba dang 1 snem ruh kiba ïa pyrta ha u prah ha u prah. Kito kin long kiban shimti ïa kata ka jingsynshar kaba khuid, kaba sumar. Kito kin long ki nongbteng ïa kaei kaba ngi la sdang ha u snem 2024. Ki kin bud dien, ma ki la sngewthuh, ki la shai, ka don ka jingpynsngew ha ki ba dei tang ka seng VPP kaba la lah ban wanrah ïa kaei kaei kaba khuid, ïa kaei kaei kaba sngewdei mynsiem ha ki ïing ki sem ki jong ngi, kan wan ka lawei kaba phyrnai ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi kiba mynta pat ngin ong ba dei ha ka por ka jong ngi. Ngi na Lawbyrtun ruh ngi la don bynta ban wanrah, ban wanrah ïa ka ri ka jong ngi kaba shai. Hynrei mynta te ka shu ba ïaid, shu don da ka jingïabishni, ka jingïapihuid, ka jingïapynïap para Khasi kaba sngewpang beit haduh katta katta. Namar ba ki samla, balei ki samla ki ngop ha ka jingdih drugs? Ym dei ban kynnoh ba ki samla, dei ki bor sorkar. Phi thep kam pulit, phi la mareh, phi la jop te, phi la thoh exam, phi la jop, ne da ïoh, ïoh da u briew uba kham mareh. Hato ki samla kim bitar? Thep kam nurse, nga lah ba ka interview, da ïoh, ïoh da ki briew ki bym lah, hato ym bitar ne kata? Te haba ki samla ki bitar, haba ki lynga ki pisa, ki phai sha ki jingdih kiba sniew ban pyntngen ïa kata ka jingduh mynsiem. Ka dei kata kaba pynlong ïa kane ka ri ka jong ngi. Te nga khot ïa phi ïa kane ka por, ki longkmie ki longkpa, ki samla, ïa ngin ïa tei thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka MP election ka long kaba donkam bha. Namar nga ïohi tang kane kawei, ba lada ki candidate kiba ïeng na ki party, la ka long NPP, la ka long UDP, la ka long na ka seng Congress, khlem pep ka jylla ka jong ngi, ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi kan shah ibeiñ khop. Peit seh ki kam pynroi shapoh Garo Hills, da ki klur bad da ki spah klur ki tuid sha Garo Hills. Ma ngi ha Mawthadraishan ngi ïoh aïu te? Ïoh aïu ha Mawthadraishan? Ïoh aïu ngi sha Mawthadraishan? Sha Garo Hills, sha ki jaka kiba kyndong tam, don ka stadium kaba 100 klur. Ngi ïa peit ma ngi hapoh Meghalaya Games, la plie ïa ka stadium kaba 150 klur shapoh Garo Hills. Lada ngim kyndit bynriew, lada ka VPP kam jop ha kane ka MP election, ngin mad ïa kaei kaei kaba kthang ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka MP election. Wat ju ngeit ïa kito kiban ong, o, uta u MP jong ka VPP kumno marwei u leh shatei. Hynrei mynshuwa ruh ki don ki MP kiba la mihkhmat tang marwei. U Bah Swell, mo, phi ki longkmie ki rangbah phi kynmaw u Bah Swell, haba u jop MP ha ka por u dang dap dang 28 snem ka arta. U mih marwei na ki seng riewlum. Hynrei namar ba u lah ban ïasaid, um donkam ka jingkyrshan jong uno jong uno ruh, u kren marwei kat haduh ba ka Indira Gandhi kaba dei na ka seng Congress ka la thung ïa u kum u Deputy Speaker jong ka Lok Sabha. Te ngi ruh ngi ong, ngin phah ïa u Doctor Ricky, u nonghikai NEHU, u briew uba shemphang, u briew uba sheptieng ïa U Blei, un ïasaid na ka bynta ka Lawbyrtun, un ïasaid na ka bynta ka Mawthadraishan. Hadien jong ka election MP kan wan ruh sa ka MDC election. Mo? Ngi kham ïa shongshit ïa ka MDC election. Te ngin ïaid shuwa na ka bynta ka MP election, ngin sa bud dien, sa ka MDC kaba donkam ka long. Ngin ïa kren lem sha ki bahaïing ki bahasem ka jong ngi. Ngi ïa smat ma ban peit YouTube, kin bun kiba ong u Bah Ardent u kren beiñ ïa ki tymmen basan. Hana ba ki samkiah production. U Bah Ardent u ong kumne, sngap. U Bah Ardent u ong haba u kren shapoh Jaintia Hills, u ong nga ïakynduh ïa ki samla katto katne ngut kiban kai jong u. U ong, Bah, te kane ka election ba dep te nga ïoh ïa na tymmen basan. Mo, kham ong Bah Ardent ba u sngap. Bah Ardent u ong, ngi sngewsih. Nga sngewsih lada don kine ki lam ki balang kiba leh kumta. U kham ong ba ki tymmen basan ki samkiah. Phi, ki don bun bha ki briew. Ki briew mynta ki target beit ïa u Bah Ardent bad ïa ka VPP, namar ki ïohi ïa ka jingkhih jong u paidbah. Hynrei ngin shai. Ngin shai ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Bad khamtam eh, haba ngi ïaid ha ka lynti jong ka seng VPP, ngin long kiba sngewrit. Ngin ym ïania bad no bad no, ngin ym ïakoh bad no bad no. Hynrei ngin beit, ngin bat skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Mat kaba kongsan eh ka long, ngin ngeit skhem, ngin buh ha ka jingduwai ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Wat ong, oh, nga kane ka election 2018 te ngan ym shim pisa, ngan ym wan sha ka VPP. Ym lei. Phi shim pisa 2018, phi shim pisa 2023. Hynrei phi ïaid noh da ka lynti kaba thymmai, kaba ka VPP kan ïalam ïa phi. 2024, ngam donkam shuh ïa ki pisa por election. Hynrei ngan trei shitom hi da la ki kti ka met ka jong nga, namar nga sngewthuh ba ka pisa por election ka wanrah ka jingduk ka jingkyrduh, ka wanrah ïa ka jingbamsap ha kane ka ri ka jong ngi. Wat ong ba nga sam pisa, nga shim pisa ha ka MLA te ngan ym wan shuh sha ka VPP, ka VPP te kam shah. Hynrei wan tang ba ngin ïaid noh da ka lynti kaba thymmai. Kumba long ki paid riewngeit kiba ïaid da ka lynti kaba rim, kiba leh pop, ne ki ïaid noh da ka lynti kaba thymmai, da ka lynti kaba kylla kaba mut, ka don ka jingmap na ka bynta jong phi. Ym ka jingmap na u briew, ka jingmap na U Blei uba thaw ïa nga bad ïa phi. Te nga ai khublei sa shisien ïa phi baroh ha kane ka por. Nga sngewkmen nga nang mut ïa i Pdeng ngan shu kynduh te kan mut ki rangbah mo. Mar pra ne MLA ruh don mo. Shu ïa shi te kumno te hynrei sngewtynnat shibun phi wan kumne. Sngewtynnat shibun, ai khublei shibun eh ïa phi. Pdeng ka jingbun kam, phi ïa bylla nga ruh nga dei u briew ba bun kam bha. Nga trei ka kam YouTube bad khubor, nga peit miet u 1 baje 2 baje. Long sordar ruh to kynshi Mawria, bun kam kam shnong to, ka ïew ka hat ka station. Trei ki kam balang kumtum ba san, sngewbun kam bha te hynrei ka mynsiem kam shah. Nga 30 snem nga la trei ka kam shakri paidbah. Nga la peit miet naduh u snem 1994. Man la ka miet nga thiah ha 2:30 1 baje. Ba ïa beh khubor kylleng kylleng hynrei nga ong, hadien 30 snem ba nga la shakri, ka por ka la dei ba ngan ai ka por ka jong nga ruh. U Bah Ardent un ym lah ban leh ei ei marwei. U donkam ïa ka jingtreilang ka jong nga bad jong phi. Te nga khot ïa phi ïa kane ka por kiba don hapoh kane ka hall, hooid kiba don sha ki shnong ki thaw, ki lynti ki syngkien ruh, ïa ngin ïa sngewthuh lang bad ka seng Voice of the People Party ban ïathaw thymmai ïa kane ka ri ka jong ngi. Ym da ka mynsiem ka jingsngew sarong, hynrei da ka mynsiem ka jingsngewrit. Ym da ka mynsiem ba ngan ïoh pisa, ba ngan ïoh kamai, hynrei da ka mynsiem ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u ai ha ngi ba ngin lah ban ïatrei bylla, u ai ha ngi ka met kaba koit kaba khiah, ba ngin ïatrei ha ki kper ki phrah ka jong ngi, ba ngin ïaleit bylla, ba ngin ïaleit shaw shahat da kata ka mynsiem ka jingsngewnguh. Khamtam eh kum kiba ngeit, haba ngi trei khuid ïa kane ka kam, ka jingkyrkhu ka wan na sha lyndet. Te khublei shibun eh ïa ka por ka jong phi. Ngi ngeit kumba la ong i Pdeng, ngi ïathrang bha ban wan i Bah Ardent ne i Doctor Ricky hynne. Te hynne ka por ka khim bha. Bah Ardent mynnin lai tylli ki jingïalang hapoh Ranikor, dang wai 10 baje. Te lada jia kumno kumno i Bah Ardent im lah ban wan shuwa ka MP election, hynrei shuwa ka MDC te ngin pynwan beit ïa u Bah Ardent ne. Biang ne ym biang kata ne? Mo. Lada ym lah ban wan shuwa ka MP ngin pynwan shuwa ka MDC ïa u Bah Ardent, bad ha kata ka por ruh ngin pynwan ïa u Doctor Ricky Syngkon kum u MP hapoh Lawbyrtun. Ïa mynjur ïa ban ngai kata. To. Te mynta ngin ïa pyrshang, to ngin ïa pyrshang katba lah mo ban ïa kren. Lada lait ka por ngin ïa wan biang ne Lawbyrtun. Sngewtynnat ba kin wan ki nongïalam jong ka jylla ka jong ngi ne. Sngewtynnat kin wan ki nongïalam jong ka ri bynta ka jong ngi. Te lada ym lah ban wan da Bah Ardent ruh lah ban wan, Bah Bright la wan hangne, kata football ngi wan nga bad Bah Bright mo. Te sa Bah Ardent bad nongrum bad poi shane la wan kito ruh biang hi. Te namar kata ka daw ngin mih nangne. Ki lah ban don ki briew jong no ruh jong no. Ade. Kumno kumta. Mo shit pra phi shane. Ngi shah khot ki paidbah. Mo. Phi ïa shong shit tang social media ne u pra. Une u pra shong shit tang social media, ha ki Facebook, ha ki YouTube. Hynrei kim tip pat. Don ki riew rangbah. Don ki longkmie kiba duwai, kiba ai bor, kiba kyrshan ïa phi ki khun ki kti, ïa phi ki samla kiba mih shakhmat, ïa ïaid shakhmat, phi ïaid ha ka lynti kaba dei. Ngi ngeit ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ym ïa pyrkhat than tang ïa ka Lawbyrtun, ngin ym ïa pyrkhat than tang ïa Mawthadraishan, ngin ïa sngewsynei ruh ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba shah ban reng man la ka sngi ha ki khappud jong ka Assam. Ngi ïa pyrkhat lem ruh na bynta ki paidbah nongkyndong ki jong ngi kiba hiar ha kem ïew Mawlong, u leh ba heh uto u khar metor te, uba sar surok u leh ba heh. Ngin ïa pyrkhat ïa kiba kum kita ruh. Ngin ïa pyrkhat ruh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Nga ïa kynduh bun bha ki nong Lawbyrtun, ki nongkynshi, ki nong Mawkyllei, ki samla shynrang ki leit bylla te ha ïew. Man la ka miet nga sha dih sha to pum bad phrang mo, don kiba dih sha miet. Nga kynduh phi ri ngan ol dei na Lawbyrtun. Wan ïa shane, wan bylla. Sngewsynei ïa phi ki samla ki jong ngi. Hynrei lada ka VPP ka wan ha ka bor, U Blei u isynei phi, phi kyrshan, ngin ïa peit ïa ki samla ki jong ngi kiba phi ha shong ha thaw ym don bylla, ym don sngi, ngin ïa peit na bynta jong ki. Ngin ïa peit na bynta ki longkmie ruh kiba trei, kiba kynshew lyngba ka jingtrei kaba rit ka jong ki. Ki rangbah ruh kiba bylla kylleng kylleng. Ngin ïa peit ïa kiba kum kita. Ka VPP kan peit lut ïa baroh. Kan ym peit shiliang ïano ïano ruh. Ngi ne ngi ong ha ka VPP, ngim kwah te ban wan kyrshan ki briew kiba heh spah. Ngi kwah na u paidbah u lok u lak uba kum ma phi, uba trei bylla sngi, uba shong dukan ba die wajong bad kumta ter ter. Te khublei shibun eh ïa ka por ka jong phi. Ngi ngeit ïa sa kynduh biang, lada phi wan hapoh Kynshi, ka ïing jong nga ka dei hangto hapoh Ïew Kynshi. Shu ong hangno phi ka ïing Solar Moria, tang shu ïa ka ïew la poi. Mo, to Bru Sing nga don sha sor ka nga leit kylleng kylleng to, leit wad khubor kylleng kylleng to, don te bun nga don shane shapoh Kynshi ruh. Sngew ïoh bor ba wan hapoh Lawbyrtun. Namar ba ki don ki riew pyrkhat, ki riew ïaleh, don ki riew ïaleh ba sa tar ha Lawbyrtun. Ba ïaleh Hill State, kiba long ki sipai ruh por ka thma ba shong ïa sngew. Te nga ngeit ba nangne kin mih ki briew kiba sa tar, kiba hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingpynshoi, kin ïeng beit ha ka nongrim jong ka seng Voice of the People Party, ka party Prah.